Parlo hakani ko video lawan raj pi ya ka film ka ba ka teng red notice chapang gi lai ngut ki sna nong to ki bato ya lai tali ki blank siar kani ka film ka stang ha ka jis pas ne man chwa first century BC don lai tali ki blank siar ki ba ice ne ba da wave chipai ba ka teng o Mark Anthony ya ka wi khun sim jong ka ri Egypt ka ba ka teng ka Cleopatra ha ka sngi ba ka ya chong kurem kita ki lai tali ki blank siar ki la ja ta thadu bol poi snap ka khandai spa neo la lap artali kita ki blank siar ta ki nong rep ko wi ka ta ka blank ka ladon hakti jong o otowas bat ka wi pat ka don ha museum ha ka por ba ka pli ka ta ka museum wi bru ba ka teng o John Hadley DO FBI rangkat bat ka wi ka pulit ka ba ka teng ka otowandas ka la leban pe ka ta ka blank siar ha ta ka museum John ul siang ka ta ka blank siar ta ka jing yarap jong ka wi ka mobile app ula la ba ka ta ka blank siar kam de ka ba chi sha kum taw li tho ikita ki nok pnia jong ka ta ka museum ka ta kam de ka siar ka ba chi sha ba dola pan i ki ta ka ba uchim ya ka so coca cola na o wi khona ula the ha ta ka blank han ta kli yo i ba ka ta kam de ka blank siar ka ba ki yo na kita ki no rep ka pulit das kelas ni tho don batu ka ta blank siar kum ta ka pha khang ya baro ki jing khang jong ka ta ki jing John dio i yo we brio bo phet ula bodin ya ta brio ba kar teng ubod ki pulit ila pa khang la ti yo bod hang ta ula pam pte ya ka we ka bom ka baret John ula wan ba ula ma ham siet yo lepan ke ka badan hak ta ka pala ka jong ha ta por la wan ki pulit John ula kan rup ya bod baro ar ngot kila ha na ka we ka jing khang yen kila ikene ikata kapla badan kata blank siar anda ubud li ban kan thi lamba we payula like pet dak ba ukune ya ka bai jong we brio jonu lamut ban bodin yu namar ka jing tung kho jong kata ka kali ka jong la so ban bodin yu bod apoka san bai hon drip kun ta li yo ban kem yo bod ha ka we ki ying ka badan ha bali ha ka por ba kita ki polit ki theb ikata ka siar ha ka we ka trok ka pulit das ka lapha yo John ban thebi ka ta ka siar ha ta ka trok de ka jing ya so bu jong John bat ka we ka briu ka ba ka teng ka bichop balak ka de ka tanga ka jong kila yo ban to ya ka ta ka siar kila kliang ka we pat ka ba om de ka siar no nia jong ta ka liu yo snyo badan ba pli ar se ni ka jing khang ula pha yo John ban lek pe u John ula le ban pe la le man le kumba yo i ka tanga ka jong Adin lai peo ar kan ta John ula po sharong ha ka wi ka dukan kat ba udak chong di ka pulitas ka lap yu han ta ka la sei bat ka la pan pai ka ta ka peleng bat ka la ong yu ka haban kem no yu na mar ba udan kti pan tu i ka ta ka peleng siar ha ta por la wan ki pulit kita ki pulit kila kem yu war ha ba ong don kti pan tu i ka ta ka siar hen rei kita ki pulit kila kin no yu ka wi ka thanat ka badan harusia Aku we ka jil ba ki set lang ya ubud ro hakata ka jil haka jo ka kamera kila set lang ki baro arngon bud hang taw los nyo tho u John ro diu nong to ulong yu me de ban buri la de la da I koi di ki badan hang nei ki ti me de u FBI mensa cha pan yap haka sin babod haka por ba ki bam cha ubud li tho yo John kata ka siar ka ba ar ka don hak ti jong o to was ulo khod yo John ban ya tray lang bat u pakin le pakin yo ban to ya kata ka siar u John ulong yo u kwa ban tip ya kata ka siar balai chano kadan ulong yo u tip I kata tang ba u kwa ban lek to ya kata ka siar ka badan hakti jong auto was namar ba on tre John la yeng bat ula phas ngap ya baro kita ki koi di uli thui ki u John u de u FBI baru lepai ki ban ai ka jing ya ro nak menta jong u John ba ulo wan rangkat bat ki ha ta koi di we koi di ha ta por ulo wan bat ula pan hap ya ka jing pam jong John hang ta ula penjajah yu ta brio ta koi di ula kurai u ha ta por la wan ki pulit kita ki pulit ki la pen senge ya ka ta ka jing ya cho ka jong ki bat ki la ra yu John rangkat bat u bot chaka kamera ka jong ki u John ura bitar ya bot ya ka jing le ka jong ba ula cha cho bat lu maham yu la da udang le biang sajisin unsa penyap no yu ha ta por la wan kita ki pulit kila ra ki don ka briu ko ba wan jungo ki hanta kili kendo bat ka bichop
ก็บิชอบกลีทุอยู่บทดีมากาบัตโตยังกตากเสียร์กบานังกองนากากาลีปูเลนบัดกลาอองกีดีมากาบาไอจิงติบจากกีปูเลนอุจอนอุลชาเกมดากจิงผ้าดีโพสิตพิซาก็จงกาเฮเวบริโอบันยดียทิดยังกตากเสียร์ลำบากาเกาจงอจอนอุจอนอุลชาโซบาดีมาอุบัตโตยังกตากเสียร์จอนหางเตาลบิตาเรกาอุลอยกาพิลาเป็นสเนียวยังกจิงอิมก็จงากลาอองกีมันตากละดอนก็วิกตากเปลงเสียร์ก็กว่าบันยอสกตากบาอาร์บัดกบาไลกลกลิวบูดชนุกตากบาไลอุบูดเตรบันยะโทกลาอองอุลดาอุเตรบันยะโทยกากันสาไอบันตายอุชิเพลเปอร์เซนต์อันดักละดียกตากเสียร์บัดกลาอองโรกันสาเป็นไลกีนักตากเจียร์กุมตากจันเมดอุบูดอุลอองยูจอนบ่าวลกว่าบันไลเนาะบันลิโตยกตากเสียร์นาอุโอโตวอสหากสนิบบดอุลปนปฏิกวีกับกัมราอันดาลวันกิปุลิตกิลาชออิกิตากิปุลิตบาดกิลายเพดนักตากัมราลำบากวีกับทลิวกุบาลายกิลายอบันมีชาบาร์จงกตากเจลบาดกิลาชอโรยอวิวปุลิตบดอนชาบาร์อุบูดุลเพดบันสตาร์ยากวีกับเฮลิคอปเตอร์แล้วก็วางดาวท่ายาเต้านองเนียจงกตากาเฮลิคอปเตอร์อุจอนปัดอุลายเสียดบากิตากิปุลิตUbud la start kataka helikopter badula siet ya baro kita kipulet anda lalai ujon ula yo ban kio hakataka helikopter hakata por we pulit ula siet dakataka namding ya kataka helikopter ila lai salit naw taw namding ka pulit das kala trak yaki chano bakilai adin bakil pensenge ya kataka helikopter ila chongpat dekawi ka flight dakajing yarap jong we brio pakin leto no ya kata kaksiar na jing jong otowas hanta ubod uli tho ya jon ubod udan chibon ki kon hon ka jong ki de ban yo ya ka phon jong otowas pakin ban klai ka dor ka jong ki kum otowas bad ban yo ro ya ka finger print jong otowas nak banta pakin yo ban rong kata kamera ka ba ubo ya kata kaksiar hakasni ba otowas la celebrate ya ka jing job jong ka kam business ka jo ujon bad o bot kila po he kata ka jing kila le kum ki nong trei jong kata ka jing baru la pha ujon ki de ban le kum ka plan ka jong ata por jon uli yo i ke bichop ula le ban krene ka makaru kawan na ka mata ban yo to ya kata ka ksiar na ka bu chen ti ka jong ka ban ya trei lang bad o otowas an daw li yo i ya ka jing ya chat ka jong ka bad o jon ha ka por Raleigh ban pensenge ya kata jing chat ka jongke ha to por ujon dak ba pun tak khoi otowas tang khan tiat uliyo ban to ya ka mobile jong otowas ubut paruliyo ya ka fingerprint jong otowas lamba ka jing di ka jong ha ka class da kita ki jing yo ka jongke artli la la ban pli ya ka jing khang jong kata ka jing ki control room jong kata ka ying jong otowas ki yos ne ba dan ba pli kata kamera Taki birukula liban ya thoya otowas badan barong hakata ka ying andau bud bad John klemut ban rong lawan ka pulit das hanta kalmaham man siet iki kalong John dang mata ka yo i ba ulkala long udoto hanta kalpha John ban te yo bud lada te kansa kemiki baro arngon John hang taw lo ai yo taw tala te kti ha ubud andau yo ban penhap ya ka pistol ko jongka kila ya rung no cepo kata ka kamera badan kata ka ksiar ha to por lawan ke bishop hang ta kala ya cho bat ki anda kali yo ban te ki baro arngon hang ta kala chimi kata ka ksiar kelemut bandra ha to por lawan otowas bat ki kon hun ka jong ubud long kadika bishop ka bato ya kata ka ksiar ka jong daga jingbo jong ka bishop kala ai ha otowas bat kala ong yo kansa yetrer kat bat ban pencitom kita ki arngon kita ken hon kila cho bat kila sediki hakawi ka kamera hakata kamera ka bishop bat otowas kila pencitom ya ujon ado banda yetho bot ya kata ka ksiar ka balai kadon hakari Egypt halom jing tep jong ka khuns Cleo Patra ka bishop hang ta kalong ka nge i kata ka jing ong ka jong ba katip ya kata ka chaka otowas ula sange ban cho ya John amar baudi kata ka kiat ba ai ka bishop ula kelana ka bishop ha kata ka por kala khod ya security ba ap chabar hanta kala cho yu hado ba ti brew show ha kata ka por kala ya ban rasuk ya kata ka ksiar
anda otawas ula kendit hanta ula chemi kata ka pistol bad ula siat iki hanta gila lai salit nagi kuli anda John ula lai na kata ka jing chate ula kura ya o otawas hadoba ula kelan ula modban e yo bot namar ka jing ya tho wa jong ya ka bichop ya kata ka siar ka don ha Egypt anda bot ulang ba uthok kata ka siar kam don ha Egypt John ha to por ula pelai no yu na kata ka jing te kilai pen no lamba ka we ka thliu ka ba pen lai cha ka we ka madan anda kil po ha ta ka madan ki yo I yo we masi ba pen le kai bodu la ting lumut ban rong biang cha ka ta ka thliu ha ta por la wan o to was bodu la ting ban ula khang ya ka ta ka jing khang kat ba ke dang ya kren hang ta taw masi ula tan ra yo John baro ar ngun ha ka ta por kila ye pet kila ya lai no na taw masi haka jing ye chong ka jong ki lamba ka we ke tre u John ul kli yo bon chano ka ta ka siar ka balai na mar ba ye tho ula bat bat ula mud ban pen ha bi o na ka ta ka tre u bod ula ong o baro ar ngot mi de ki nong to lada mi kwa ban pen yap yanga sa pen hap no yanga pagan yap andau John ul yo iba la jan wan ka we pat ka tre ula tan ban pen lai im no yo ubud ha ka ta por ula ye tho yu ya ka ta ka siar ka balai ka ba u yo jing tip ya ka jing ye to khana long ba ku pa jong o na do bakhi ka thama ha ka ri Egypt la ja kita ki pelang siar jong ka sem Cleopatra ka we na pedang jong kita ki siar don ki briu ki ba chalan tu ka ka we pat ka ri da we briu ba kar teng o Hitler ki le thab ya ka ta ka siar ha ka we ka sandok ka ba he ki le kit da ka we ka chat na Germany cha Argentina Baduli thoro hakapor ba dang imukpa jong o ukpa jong ro ude usnar nok to ula perchang bantu ya kata ka ksiar hachwa ka jing yap jong ta ukpa jong o ula ai u ka we ka baje ubod umi dan kami kata ka baje ula penpai ka andau le yo ipat ya kan nambar badan kata ka baje ula lam no ya kata ka chka badan kata ka ksiar hakwe ka klau ko badan ha Argentina hang no ri hang no kumta u John bat u kila le ban wadi kata ka ksiar hata ka klau lai sngi ki yai lingti lamba kata ka klau anda kil po ha ko wi ka chaka tim tip show chano bakin wat da ka jing bitar jong o John la ko wang kata ka kompas ne dil ka jong klem poi per khat kila lap ye ka jing khang jong ko wi ka krem ha kata por li yo ban rong lamba kata ka jing khang anda kil poi ha ko wi pat ka jing khang u bodula sei kata ka baje ba ai ko ba jong o ula pli kata ka jing khang da kata ka baje kila yo ban rong anda kli yo I ko we ka sandok bod ha kata por ula pli kata ka sandok hanta ula lap ye kata ka ksiar hata por lawan ke bishop u bod ula I pala kumno ka tip ye kata ka chaka ke bishop ko long yo membod ba ngala lecha Egypt se nam tip se ye ka jing wan rong ka chong phi hang nei hata por lawan ki polit rangkat bat ka polit das John hata por ula ye siet bat kita ke polit ban ya dai ke bishop bat ke lai chong ka we ka kali hakata ka jing be bod jang kita ki polit das kala yo ban ye kne ya kata ka ksiar kala ha bat kala sit u bod ula kan thi bat ula yo biang ya kata ka ksiar bishop kal nya instead ya kata kali ado ba kata kali kala ha ka we ka chai anda bod ula lai na kata ka ula bo ya kata ka ksiar hamadan bat ula lai bat wa de o John ula wan han taw lo ong u balime e kani ka ksiar tan kam ka jing im jong nga palat ya kani ka ksiar se han taw lo em ba chung ban wat ya ka baje ka jong ha ta por ban ka bishop andau bod ul yo I ka jing ya do I jong o John bat ka bishop han taw lo snyo tho ya ka jing pandan kam ka jong ki yu ban yo to ya baro lai tali kita ki ksiar ka bishop ka taw por li tho yu du John ba ya rap ya ka ban yo to ya ka ta ka ksiar mandang kong na ka ta ka trok ba kit ki pulen bat ka li tho yu ha ka por ba ki chate ha ka ying jong o tawas ka bishop ka claim kan tha yo John da ka karan lai bat ka ai ro yu yo chabi ba ula lai na ka ta ka jing chate la sei ka pistol kala maham ban si de bon bod ha ka ta por ula haban pendem ula ai no ya ka ta ka ksiara ki kila te yo bod ha welding hadin bakli yo baro lai kita ki peleng ksiar kila ais nyo ba ya baro lai li kita ki peleng ksiar ha ka we ka briu ka ba ya chong kurem ka khun jong he spa na ka ri Egypt ha ta sngi ki pulit la labi kita ki ksiar
kom ta kita ki pulit kila kem nya tau pa chong kita ki baya chong kurem rangkat bat kita ki arngot ka pulit das kala bo red notice ban thwen no yo john ka bishop bat obut barok kita ki laingot kila ye petre cha sardinia hadin riu banai ujon bat ke bishop kila ye kendo biang bat o bun ha tau but ri tho iki ya ke jing yok kem ki pulit yu ha ta ka jaka ba kite yu kat ba ki dang kit yu ban set chejil bodula light pet ba u yo yo chabi jong kata kaliba ki kit yu ha tau lok khot iki bakin ye tre lang bat o bakin ye let tu bat ha ku we bat ke jing kum tau john bat ka bishop kila ye snok ti lang bat o ban let to ha ku we ke jing ka ba ka teng ka lori kene ka film kal kun not tang hang nei parlok lada bi snyo tanat ikane ku video snyo ba like bat subscribe ngin sa ya kan do pada ka we pat ku video ku bless bon